Kadba ke sorkar jela kadang penkere ban shimti hino ya ki skul SSA bat ki skul jo kikin hon niam baper ka khatsan ter uya yong arajar arpusan ka hnyo trip youth council kalalaj banye kendo ya Vijay Kumar Mantri IAS Commissioner and Secretary jong katanat puli puti panwat jingtip khambania halor kateka man KHYC hapok kajing alam jong samla enlang sawian Education Cell Secretary ula pentip baga jingtmu ke sorkar ban shimti ya ke skul SSA bat yaki skul niam kanwanra shibon ki jing bentoy yaki skul baru yaki nong hikai na markin sayo ada ketulap katkum ke pay scale usamla enlang ula ongru ba ka jingdon pat jong ki skul ki bemdon ki khna puli ka penduk nong shibo ni ki wei pat ki skul namar ki don tangi ki nong hikai ki ba shim tulap klem da traikam kum taula ajing mut baka sorkar ka ban penduk no ye ki skul khnang bakan la ban ajing yarap shiki wei pat ki badai ban yo jinyaram penduk ya sekretari jong education kalong halor ka concern ka ba kum ka seng ni sngo ni la pun sngo hu ka bedai bat habedai ba kini skul SSA namar ba nada ka sokar ka shimi kini ki skul SSA ba punya de ki managing committee ba kunju di balang atu kan jayu pat ya ki non hikai ba kunju ye ki kena skul ki beren hapok ki skul dan nakal yang jong sekretari jong ka tra education department ulah batai ni ba kaneka notification kamdai mandatory no ya kini ki skul SSA ndrai lada ki don bat ki managing committee la ne ki balang kita la ni kita ki religious institution ba punya kini ki skul SSA ki shnong apo kani jela Meghalaya kilong di bakloi kan hasibun marba ya kitu ki no hikai apo kini ki SSA boro kata kini adu menta ki no hikai SSA ki tangki government aided no kimyo ekta kimde kita ki full fledged government teacher bat la ndrai la hadien ba kasokar kan shimtino ya kini ki skul SSA kini kino hikai ki badan hapo kini ki skul SSA ka nakaliang ka sokar jela kan pinklano iki kum full fledged government teacher hakaba agency ko iki kan no da ka skill kan kum ki no ka sokar kumba yo alam ki no ka sokar but nakaliang ka sekretari jungka education dulu orang ini ba lada kini ki managing committee bat ki balang ro kilong di baklo ban IT syaka sokar kan lang ro ka jimutai shibune kamta me ki khna puli ma namar ba ka rangi khanya ka infrastructure hadu mentara rangi pet kini ki school SSA ki beren ki thanyo kendong keleng mo i ba kadan ka jingna hadu kata la rangi pet dari ki toilet ka jaka diom bat ki kumjuro ka infrastructure ma ka building infrastructure ndrai hadin ba ka sokar ka kan shimtino ikini smo ba kandan ka kanlong ka jimutai ka bakha kamta me ka bidai ba infrastructure ma kram kandan ka ta ka improvement but isngoro ba ka kani ka jingrai dan kani ka rajok sokar ban shimti kini gi school SSA kanlong ka jimutai shibune kamtam kino hikai SSA namar ba kini gi stem gi iba kino hikai SSA mon stem gi hab ban mi bet sha surak banyaki namta ban dawaya kata ka jubit ki tulap berkani hingi so bakala ka kani ka jeki na kapor ka dan ro ka jekta mo iki kena skul ki bahap ban yo ek jeki na ki non hikai ndrai lingba kani ki jing thu jo ka sokar ban shimtino ya kini ki skul SSA ka longpat ka jumuntai namar ba hadin kani ki non hikai ki no kam shu ban mi surak namar ba yaki am shimno ban an kenya kum ta ki full fledged government teacher ban nakal yang sang ni sngo ban paul ki jingero ya ka jing thu jo ka sokar ba kerman skam ba kita ki managing committee mo ki bumla shu ban manage ki skul ani kumjuro kita ki balang ki bumla shu ban manage ki ki SSA school kilong ki bala kloi ban IT shu ka sokar namar ba nakaliang ka department kala karesai ni ba kanundan kanugunu ka jingta ya kita ki no hikai mo ki budan hangto re bat sakaweru kamde ka mandatory mo la gitu ki managing committee ni kitu ki balang ki punya ikini ki SSA school kimdan ni kata kaman ban IT ki ya kini ki school sa sokar kataru kamdan ka jingta namar ba nakaliang ka sokar kalau ang ingi ba itu kin longbet kum kita ki lani kin longbet kum kita ki government aided school Hendrai kinomyo apat ya kataka full fledged government teacher post ma kumbulang pat kini kiwi school SSA ki bala shimti da ka sokar jela nakale sekretari jong education la penpal ni ba hadum tamne ka hapok jela Meghalaya ki dan hadu khasan hajar pili di school kita ki SSA bat kunju ki government aided school ma de hanyo san hajar pili jong ki SSA bat hanyo hajar tam jong ki government school but nilayo ro ban keli performa namar ba hawat hadin kani ke notification pendan ka jing smo shapting ba atu ka sokar kan khangno yakini ki school SSA ki ba ki bumdan ni kataka enrollment lani kita ki zero enrollment ban ngeliyo ban keli ba nakini ki school baro ki nakini ki khatsau hajar tam no san hajar tam duna ki school ki bolong zero enrollment ki dan adu
arspa andru tuli kini school ki bomdan watang wei khnaro hendrai kini hingkai pat kidon bat kishum tulap ma bat kidon do sa arhajar arspa andru khnai tuli ki school kini pat kidon tang single digit student tang wei lari ar ngut mo ki enrollment but ngai krando bat keliru halor ka wide bat ki deficit bat ki ad hoc school hangniru kidon karpratli ki zero enrollment school bomdan khnau tang wei ro bat si hajar si spa of wei tuli ki badan single digit but nakaliang jongki SSE pat kidan live tuli ki zero enrollment but arspa tuli single digit but kunjuru nakaliang sekali ke wei pat kategori kelang ba desa jaga government kani kedai separate kategori nomor ba kidan hadu khandai tri ki kategori jongki school hapo ke jalan meghalia agaba pada kalian gini ki khandai tuli kedan sekali ke wei kategori hakaba kanaka wei ke kategori kidan khatwei tali pat ki school ki ba zero enrollment but sispa lai ko atli ki single digit enrollment but nakaliang ka sokar kal ong ba hadin ba lada kita ki managing committee but kita ki balang ba penyai kini ki school kalau ban IT no sokar igitu ki school ki badan ki zero enrollment lani ki single digit enrollment ka sokar kan sa observe no igitu ki kena hakiwi pat ki school namar ba kidan ki cap haki school hapok kan ke jela ba hakaju ka building kedan ka SSC kedan government aided but hello hakabede bat kini pat merge lang no kaju ka benta lada kini ki managing committee bat ki balang ki kula ban IT no syak sokar ban pinyat kini ki school SSA nilai nikaliang kasang nilai kran kabede bat kini ki school ki bomdan ya kita enrollment ni ki bomdan watang we kena ini nikaliang kasang sngo ba kani kadai ka jingdu nang ka bakrau hadu kata mo namar ba ka sokar jela ka hapan pulut haka sistem arhajar keluar tang na kamta ban siu ya ketulap syaki no hikai but lada hakitu ki school ki bomdan watang we khnaro kalong ka jingdu nang ka bakrawi ya ka department ya ka sokar bat kunju ya ka jalahi buruk ka we namar ba ki kino hikai ke berna hak ki school kim terekam ndai ki shubam tangi katulam bat kani ka pen iba kadan ka jindu nang ka bukhah do kata namar balada lengba katulak ka bukidai ban siu shakitu ki school ki khambun ki khna le se lala ban pendukam no ban siu re mentapat namar ba kamdan kata ka provision ni keempat dan kata ka notification ini kata ka jutmu na ka sukar ban shimti itu kino hikai wa ki ba yo ban hikai itu ki school ki bomdan watang we khnar ki yo ban shim kabu bat pendukam ba kalapat kata ka bor kom kino hikai ban shimbet ya katulap kamda ai kata ka service watang suwe khna school ro dan kalian ka sangila dawa ba kum kini ki school de ban pendu no namar ba kanai kalong ka jingdu dang hi ya boro mentang ya ka department ya ka jingdu dang ya boro hi tu kamta mi ki pai ba nang system ba kamta me ki khna ki kam shisha ya kata ka service na kita ki teacher habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya